Te perlok menta kamit mo te kaipat kada benta ka banga kwa ban keren banga wan ban mi biang sochusin hang ni hakmat jong pi gi perlok ki projor te namar ba kini ki breu ki la mi shat menta te ngaru nga la kini ki breu ki mi shat ngaru nganyai mi shat nginyai keren yi ki jing sisa ba kini ki breu ki ba mi menta namar pelajan kan ni ka bai MP election steng samoy ki mi shat pan kan tho ya ka Voice of the People Party VBP kani kani ka but jongno re jongno namar bak kani ka parti NPP namar ki parti ki banyele pilatip hi kadi ka parti NPP bat ka parti VBP te ka parti NPP ka ting thot ya ka VBP namar yo baka job hak kani ka by election MP kabumut how arpo pralele kabumut kam sem don jing su ban pen kelem ya ka sorkar MDA tu bay lam khmat da ka parti NPP tek bumut ba la kini kinong kersanna kani ka parti NPP kabumut ba kia ksat doyap doim ban ya le persya bat ka parti VBP kia le no mentale lekin kila ya sedang ya kan tho na du kita men na du ki mo live project na du ki long kemi kita men ki bla temen ru ka jing sisa ki temen ki bla dia ben syong khop haying ru dang mi haran san social media ani ba kita gi nong kersan perak kita tim si kita tim sangan IP ngaru ng kersan perak tang bakan mau ba nadu arhajar mo arja pulai tinggi 4 yo namar parang dot nang hasilong tiga mut ba nadu ka MP election ngila karsan mo MP MDC ngila karsan tiga mut watang sisin ru habang akren hakiran san social media ngampat tim si watang sisin ru te ya kani kejing kan tho mana IP lada keren way pin kan tho ya baro kabomot kata kalapan isay ba pide ki bit paka day ba pi penban kita ki bit paka ti henry ngano IP lada le uwe pen kern ya baro ya kata ngano IP kanom skewi hap mo lada lada ngaru menta mo lada le uwe na kita ki parti NPP ngan kan tho no ya baro ya kata kanam day ke babha mo lada uwe ule kamot bangin kern bai direct yauta ubale kata ka de jing sisa te menta pilai i gil astang mi shat khamat ban kan tho na du kiri paj ba na du kiri wayu mo kila mi kia kan tho lai project la porkom pedang subhai pe soch sin ki pro ki perjor ki bi je ki jonga ki biju kersan na ka por sak por ha kan ka YouTube channel ka jonga tenga karpat ipi ki tu pedang thamai singo bha subscribe kan channel jonga like karteng siamar sing khnang ba pinyo ki video ki bangan upload na ka por sak por te ha kan ka por perlok ka ipat kata benta ka bang kwa ban kren ba ngami hangne kat kum ha ka jingyo i ka jonga shimet kat banang jan ka by election MP steng samoy bat ka jing kan tho bat ka jing kan no ya ka Voice of the People Party VPP kalaya chat menta shikmat ka jing mi jong kini ki nong kersan na ka parti NPP mo ban kan tho ya ka Voice of the People Party te henry ya kani ngimde ban singo pher ya kata ka jing kan tho ka jongki ka song ha kamon ka jongki ka song ha ka jing singo ka jongki tang banga kwa ban ker hang de ka wei ba phiru haba phimi ngiru ngin mi lada pi kinong kersan jong ka parti NPP phiru phimi ngiru ngilong ki bala kloy ngilong ki bala kre ban mi hakiran san social media kata ka de gajing persaya na kalyang kajonga hoy ngam dei na kata ka parti VVP ngam dei ba utau ba le ban penyeso sa ka parti VVP ngadai tang udong kersan debat phiru ngatharai ba baro gi paj ba nong song snong jong ka jalami khalia phim dei gi gi parti NPP pidei tang ki nong kersan ki nong thebot kawai kalong ka banga kwa ban pensyai segi perlok ki prajormo ki kini ki jajbenru khasi jongiam khasi jantia penar bhoi war baro saudong jong ka jalami khalia ono ipi
bun bha ki bada pedeng jongi wadda ki bala he lasan ki bala rang ba ki badang bit ki badang sa kali hadu kata-kata ba kani ka jing sa kali ka jongi ka jing bit ka jongi kapan pau kata ka jing bit jongi kapan pau nalade bangi sa kali bangin ompoi syakathong bangin om lahiro ban kiu syajrong mo bangin lahiro ban om kiu shaneng ya kajai benru lada ngilong ha kani karkom henry habang akar nang ni om banga peneksan ya kata ka parti VVP henry ngakren dia ka iki ka banga ngayo i mo na kata ka jing dia kata ka jing yo i ka chonga ngamong tang ya kata ka parti VVP lada kano ka parti ro mo hang tu bapilai i ya kajing no senyang jong ki pajba na ka hakati kajing yalang ka bala pelong managani mo managani kita yau managani gisngi larang ambakala ka de hapo yau soara bakila no donation ha ka jan mo ketika lami sibun kajing kan tho ba kita ki bru ki ba kan tho kisngeu ba ya ketika pisah ka bala no senyang da ki pajba kinang mood bet direct bakani ka pisa ka let pala jong iba ardan kani ka pisa ka bala no donation ki niki pajba kila ngau thu ba le se direct ka let bet shau khiu jhur jong iba ardan te henry nga kwa ban kernya kini ki ba sa kali palat mo kidon kini ki breu ki bala rong ba ki bala he la san ru ngakwa ban kern hang nemo kata ka jing sa dum ha kata ka bor jing perkat wadanga u khna u balong ha khmat jong phi henry da ka boburam ye phi ki pala he lasan gi brarang pa ngatip syai wala ngamdi utau ba ha wala ngamdi na kata ka parti VVP ngalong tang udong kersan tang mga tips syai ba kano ka parti lada kipaj ba kino senyang kata ka pisa kamlet sya kapala jong no obriu henry kata ka pisa ka ba lano senyang kan nehi ha kata ka parti kan uno ubriu umla banle lane ban pendon kam bakla ya ka henry tak onda syu pendon kam bakla mutang hang ta kamut kala pau syai murba ladangi keren cisin bengila bakla shikentin ladangi penbaha cispa sinru nginom la hiru ban penbaha tepej mataya ka jinglong man ya ka jinglong man jong ka parti NPP mo cisin hi bala bakla kabamut ladapi penbit makna ladapi panbang ladapi pentiang kita kentin jali jo ladapi pensobha ye ki pajba ro ngonoi phi namla shu namarba kila asian kila stat namarba balai di ma phi higi bala hikai ye ki bansian tena kata kata ngonoi phi te na kata kata wat lada ngam tip ro henry ye kat kumba kata ka jingkan tho jongki ya kata ka jingkan tho jongki beri hagini gisngi baya kata ka pisa ka bala lum kata ka senyang bala no igi pajba kila asngau bay direct kalit chai ba arden o wong ba ka jong ngaro sinaya nganam ai ka jong phi sinaya ro nganam sim te kamut bangi di ban sngau thu shai balai phim sngau thu shai haba iba arden haba shit haba shai iladap kran shai kamut pa ngi dang sa bet kini ki jerngut ha ka jabing jongi tingi haban penkhut no ya ka tu ka jerngut ka basa ha ka jabing ka jongi phi balai ba arden ikran ba kasinaya ka jong aru nganam ai phi kasinaya ka jong paj baru nganam tre ban sim phi ban seu thu bhai kata kabumut ba balai ikran kabumut katulop jong i badai katulop MLA kabumut ba inam la ban ai Syau pajba ladai i aya katulop MLA jong i meipat na inbam pide ban sang thu syai kata te kabumut ba kaskim
kayat la ka jong ka skim ka badai ka skim ka bomot ka skim ka dei ka pisa jong jonga ka jong pi kiriu pat ba ka bomot ya kata ka bomot ba uno MLA unam la ban kata ya ka kata ka dei jing shisha de henry ka tulop MLA kayat la ka jong ba unyo hi u MLA ban pendon kam ban penbit penbiang hala ka jong ka ying ka sem kata ka dei ka jing shisha wat la dang amlong utau beri bastat akmat jong piru tang ba ngasang thu shai kalong kumta kat ha ka jing seu thu ka jonga bat ha ka jing yo i ka jonga kalong kumta tihan rei hagini kisngi hagini ki snem ki bladep hato piyo manoban pansyaya pi ba u MLA uyo kata ba ka skim ha ka chis nem u MLA uyo kata adan ba pansyaya pi mdan ba pansyaya pi wat uweiru MLA ubalayat niki kisnem niki po snem pin nam sngau bat pin nam snap hiru bau tau MLA un pen snap pi komta henry tat andalami iba arden na ka Voice of the People Party VPP na ka party chong i kaba ila pen sngau bat sanga bat sapi dia ka jing sisa pil ade ban sngau kumen bat sngau ngu ya kata tang bahan rengan OIP ya kata kajing kan tho jong kiru ha kini kisngi ki bamenta om baki kan tho tang eta ka party batang ya tau ya i ba arden henry kata kajing kan tho ka jong ki ka dei hok ba ki pait ba ki ba karsyan ya ka party VP bakin ki bitar bakin sngo bitar namar babalay baki di kinong karsyan NPP ha baki keren hakiran san social media kida keren deki kentin ki ba kim sawla ban pediang haba kini kinong kersan na ka party NPP bor kijuk keren kijuk konto ba kita kinong kersan pra kidai ki bej kidai ki bej mo kidai ki live hujat ki keren haki ransan social media tik bemut ba lada pi kersan pra lada pi kersan NPP ni pi kersan UDP pi kersan yeno ru kan mau bah kan igaway bawat nom ong ya ki paj ba kidai ki bit lada pi ngeu shun ya no ubriu te pen shun ya ta ubriu ba pi kwa ban kren lada pi shun yang mata kamot ba kren by direct hanga marway kamot ba wat nam kan tho ya ki paj ba borok kawai hato pi ong ba kita kinong kersan pra kidai ki bit kidai ki kale hato hapo district council mo lasen syar da ka VBP henry baro ya kita ginong kersan ki bala tep sya ka VBP piong ya kita gidi gibit te kat nangut na kita ki bastat ki badon ha ka VBP ki badon ha ka NPP bat ki badon ha ka UDP ki badon ha ka Kongres ki badon ha ka SHPDP bat ki badon ha ka BJP katno hajar ngut piadon kita gibreu ki bastat na kita ki parti baper pinut ban kan tho pinut ban kern lai pujai lai purkom ya kita ki nong kersan pra piong ba ki dei ki be ki dei ki snyang ha te nakaliang ka jungang suang ipi lada pi kwa ban kern lane ban mi ru mi akhir san social media keren nyau tau breu ba pi kwa ban keren bat kata ka dei ka jing sisa bat bunru haba kini ki breu ki ba melin ban komen deki kentensi deki kentensang hakiran san social media mo ki pendon kam deki kerteng thok bat kim nut hiru ban bu ya ka kerteng ka baksisa ki jongki bat kim nut hiru ban bu ya ka profile ka jongki te ka bumut ba kita ki dei ki breu ki ba kita ki dei ki breu ki bala plan sniu lupa kita ki dei ki breu thok ki breu skor nganut mengkern hang ne namar uno ubriu bala ai kerteng haki phone mo haki email u ai de ki kerteng thok te ka mumut ngan OIP udei utaro udei ubriu thok uno ubriu ba ai de ki kerteng thok ka bamut utaro udei ubriu thok udei ubriu syukor bamnut ban ai ka kerteng ka basisya ka bamut ba utaro udei ubriu thok ubriu basyukor kan mau bahaya kata tapi yo iru haki diki komen haki ransan social media baper mo haki YouTube channel baper pio i haki komen ba kini ki komen ki ba komen daki kentin si ki kentin sang mo
ki ju ai de ki kerteng thok kim ju ai ya ki kerteng ki basisha te kebumut ba kini ro ki pelong ba ki de ki beru thok ki beru syukor lada ki de ki beru shisha kebumut ba kin pendon kambej da ka kerteng ka basisha bat kinut hiru banbu ya ka profile ka jongki kita ki de ki beru ki basisha te kemut ba lada kisha kan thok ru kinam song pher kinam song ye te kemut ba gini ki beru ki ba nut banbu ki kerteng lani ki profile kemut ba kini ki beru pila tipsha hi badi ki beru thok paka te nakaliang ka ngaru ngamda keren bun ketin tangkat ni ki ketin ngin sa e kenduk pat next video ko blai sibon